pelis kawan rashapi ya ke kod yara papura ka General Studies Paper 1 pinking atiari lede na ke benda ki competitive exam kum ke MCS MPS bat ki way ki allied services kat kum ka syllabus but tumai tam jong ke MPSC araja R4R pila ban yo ye ka na kitukan kod baro ha shillong Ka jingseng KJP snot sepngi ke Arpo hadin arsnam balawanan shop ka klam jingpang kobet katkandai kalasaki ka jingwan tuj da kilak ngut ki pajirungej ka balang presbyterian ka balalong ka balang presbyterian maunai ya ka bala penkutno ha ka sngi ublei ka khatlai tarik lebar arajar arpoar kane ka jingseng KJP snot rangba ka sedang nadu ka shpo tarik bantau benai ha ka sngi ublei ki pajirungej kelayo ru i ka jingba mensim na ka ktin jung ublei balasam do pastor RR Karnayor haka jingseng ka manengkong kadba haka jingseng ka baarsin lasam ya ka kubor ka tin ublay dau pastor HI Marbanyang lapan rahamru ika jingseng daki jingruai bakentup ika koyar juga jingseng kana belang maunai ka standing koyar maunai presbyteri standing koyar seora presbyteri standing koyar KJP snot sepngi balang madan reting miso sinot bat kiwe
gone.